Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kajing Saphriang kawai ka Drok ni video keleng. Hakabala Ïohi bagi dan bongot ki breu ki balek yalum sajan ki Kynthei. Bat kita ki Kynthei kila ai sop ye ki jingsong syakit ki breu. Kala penlong ye ki pulit ke nong ba selong ban Tohkit bat wat ye ki ni ki breu ban yokem. Haba keli na USP City uba Vivix him syapang gani ka Durki ulaong baga jing Tohkit kadang yaj bat dang twet ye ki ni ki breu. Lakadon ke jing suba bakini ki breu ki dei ki badi Drok USP City ulaong baga ai ka bapau bat Ïohi haga Durki ka peni baki dei ki badan benta hagini ki kam. Haga Durki la Ïohi baki don bongut ki shenrang ki balek ya boy ye ki Kynthei haka wai ka lenti ka bala antat ka dei mar persya bat ka bhutia market harum jong ka lat ban lek cha themator la Ïohi baki ni ki Kynthei ki ai sop shegini ki shenrang ye ki kenja jingsong ki bala subajur baki dei ki basong ya Drok.